O President ke New Trap Youth Council uba Roy Kupar Sundram ulong bakumba kaseng kalalap bakidon kibri kibasyong bean hakate kecaka halum survey kibadon hadu prapau nusispa teli ki ying nalor kataru kladep banle jekendu ikibor paripet bakidon kibasyong bean hakane kecaka mat bakibasyong bean Henry ki kamsniu kam khayi yeudrok kade kabami nakte kecaka kumta kaseng hadin artayo manakileng ke district administration kelawan banjurip haringkat kaseng bat klayui dalai kijong ki khamat bagi te kibru basa halum survey kidei ki basa bean mat dei tangkata wat nakileng ki bor puliru kitip maka jingjelei jung drok hapo nang ba silong kadei kbami nakane kecaka baroi kupar ulong ru bakumba kaseng kladep ban berngem balrajia bagi bor ke sorkar kim semle ei kaseng kan kendang hi naphang bat menta kasngi kaseng kla pen isai sikipai ba kaseng kam semla kren tang dak tin hendre ka pen iru dakikam yang jong kaseng menta kasngi kinongilam jong ka choisi seng kemi rangkat kit hot na shlong bat ki unit bagi circle ki ba markhat bat ka sor shlong ngila emi banlet hangnia po lom sorbi kumangitip na kaliang jong kaseng menta jandon sibanai bangilet banjurip badlap ikitu kibri ki basyong bean yang tu jaka kidon gilong yeng rapo du sispa teli hadin kata ngilalit bani kendu ya kibor badai pet ya ki district administration ya DC bukumjuru ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini gibri ki basyong bean ya kani jaka ndai tang bagi syong bean lengba ka jinglet khanra ka jongi ya kini kisni ya kinong de ya drugs ngiyo lum mi jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng ka jaka pedeng ka bami ba supply udrak sang ni po shlong ka de gani ka jaka nang ni namari kini ki brio omdon betip omdon babu jingkhen ki wana ki lecha ki de gi bana kanu gari na kanu ka jaka tekmut ki yo le kat bomon ki supply udrak ki penjat ki kon samla jo ka jai benre wa chongi te hadin artayo ba na kaliang jo ka district administration kalawan menjurib ringkat lang bat ngi kalai ida ka basai EDM ubuan atau kasngi CEO jong ka municipal kibriu jong ka cantonment kilalap da ka basai bakini kibriu kisyong kisa ang ni jaka kisyong kisa bean hindi tang kata ngitip syai ba kibor pulit ru kitip ba ka jingjelai jong drug sang ni po sor silong ka dei ka bami na kani ka jaka ayo jingtip bahadian man nakliang jong kaseng nang kisngi banwan jurip banwan lang bat ke district administration kini kibriu kibadon benta ka bakhayi drugs kilapet na kani ka jaka nang iyo jingtip ba menin menmit mendin gasngi kilawan pai biang namar ki perkat baka senge choisi kan sulong kum ki wei pat ki basu he tangkania he tangka ketien ngimle ya kakam tingi kwa ban pen i saka ben reu ke choisi kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang ketien ringedon ka mensiam ro baladangi kwa ban le ke ngi hak ban le te halor kata kanong rem bangi jingtip bagi don kini gibri bakhai drugs ki bawan menin menmiet menta gasngi ngila pen ban bangin le chakani ka jaka bat da ka jing ngiladap bandawa nakaliang joko district administration bakadai ban penpra ringila ap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection ringim simlayu i kanu kadang walangila persyang ban pak melsi UDC ban kelin UDC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang iba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu ni klemat ngim simlayo ya kanu ka update te halor kata konong rem nakaliang joko seng ngila sim ya kani ka senjam bangin lehi daladi ban penpra ya kidi giyeng gi basyong basang ni ban ong ru itu gibri gi badan tu bakim dai syu ban syong ban sa mdei tang menta kasngin re nakaliang joko sengin budin ru baladaki wan man sa ban syong ban sa biang ngin sawan biang sa sisien ban penpra bat ngismo ba menta kasngi wan da ka bormet tang da kikti tang da kiding re haka wi pat kasien lada ka sorkar kam shim mi kanu senjam kan ma ba GCB kala ayeng lupa menta hang ni hajaka ngim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyo kun kasi kara lada deyo para dok persna mujongi lada tamput tang shimitar shiput arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra iki GCB ka kloy ban jenrat iki dukan ki jongki ka kloy ban jenrat iki yingsa ki jongki deka pat iki ni kibri ki bang nyimtep na kiwan le ayu hang ni ki le iki kam bean ki ba fer ki ba penjot ya ka jai mendri ka jongi balai ka sorkar ka shimpor menta shibanai ban le tekani kari ka kubor ka basai syaka sorkar syakibor ki badai pe ikini jaka khamtam ya ka cantonment ngila yo shibun ki report baka cantonment area kari ki jaka ki bapet ka cantonment ki jaka ki babun ha ka jing khayidra ngile datu kasni po mau ba atu ka snong badan hang tu ki dorbar snong hang tu ki ong ngi ba kini ki bri ki ba yadi
ki badil hau drugs kim hap hapok ke jingpet jingkmi jong kador bat snong reki hap hapok ke jingpet jingkmi jong ka cantonment board tingi kwa ban keli jingkeli bat ban ong ya ka cantonment board balada mo pi phim la ban le eng ni kam kan ma bagi choice kanom shong kanom sngam ngin sale ke bedon kam ban le kubor ke besar sekejap bendri kolong bagi choice nang ni syakmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka diga mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka choice bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru ngasuban ai kuble ya ki pat ba nong shong snong jong ka jai bendri nyotrem ki ba ai men siam yang ni bat hoat menta ka singim sim la khot ya ki pat ba kumbang ila pen bana tu singin ringi ong ba ini di kami berit ibatang gisipai jokai choice na keleng kabriu nyau trap kila ban pendap om dei na keleng mentah kesengi nang wantang ars saus pak dosan spak ngut rela dengi pawan ya borok kari belum kasih ba jantia gisipai jokai choice gidon digi po haja tingim don kam adu kata-kata tela dagi khot le upat ba kila ban poi dikilak tik bale yu ban le tang ini kami berit rei nang ni syakmat lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam ga jing rap jong pat ba ke choice kan sa khot ya pi phim dei ban ngoi ei ni yo ni so thu ba ki pat ba kila ban ong ba bali ke choice ga klam khot lang yu pat ba bali cheni jaka rei ini di tang i kam berit kan ma ba jing le jong ka jai ben riu kam pat kut ini di ijing sedang i berit ban nang ni syakmat lada ngilap iki beri ke besong bean hapok ke ri ke bi ka jong i bat kile iki kam bean ke choice kan sa shim ke senjam ka bakam ka bating e bat ata ka por lada don kam ya upat ba jong ka jai ben riu ban mi ngin sakhot mangi yapi de kublai shibo ni ka jing ai men sim ka jong ki baro ki pardo parasnam ka jong i nang kan mau yang i ki noilam ki khot jong ka seng ki jing duai ki jong pi ni so thu ba bangi shim ya kum ki senjam ki nong shun ngin bun ngimla bantip kani ke jingle ka jongi ka sarkar ke igarai ka bakala banshim ki bor pulit ke igarai ka baki gila banshim ringi ong tanggawi ngi sautu ba ladang yeng ban yadai ka jong ka beriu kumbangi larai ban syakri la ka jong ka beriu da ka bangi shim ki kentin kular ki kentin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya katangin pendap ngim tieng ngim ri ngilale ya ka kam ka e ka badai ban le ka syong sa ka sarkar ke ibah ka dei ban le balada kaya le kum kini kam ban ai men sim ya kini ki poi wer ki poi e ki poi hap ban syong ban sa bean ya kri ga jongi ban le ki kam bean ba fer kan ma ba ke choice kan nom syong klikti bat kan pen i de ki kam te tang de kini gentien kuble shibo tu pilawat tu di mana itai beri belum kata boy ki na kaliang ga jongi na du kasngir wasdang nyim sim la syong than nyilawat ya kidon ga jingong jong itu ki beri bang isiu bai wai ngisiu belai Nrei ngilai kendu kita gibriu wat ki keno ru kita gibriu ki ai da ka jingtho yang i bakim sim la sim yang ta ka bai wai ta ka bai lai te kuma kalong menta kam de ka kamram go jongi ban wat jingtep lada ka de ka kamram jo ka district administration ka de ka kamram jong ki bor ki badai pet ka jong ka jaka lada don kumu tau briu ba pen snabe an gitu ki yeng kamu kita ki bor ki de ban sim kam yo tau briu balik ta kumang galong i menta ki yeng ki badon hang tu ki don prapo ki yo pi prapo hadu sispa ti ya kita kat ke bala ngilada pen pra ya ki yeng ki jong ki bon ki yeng ki badon kim don brio ki ki bom dong ngila pen kumang ong epi ngim sim lakta ya ki brio ki basong basa ang tu ki don ki brio ki basong basa ngila ailat iki bakin sei ki tiar gitar ki jong ki ya ailat iki bakin mi nang tu kajaka da ka baong ru ya ki pat bakim dei shu ban wan pai ki so thu bakin ki brio ru ya ki so thu baki song ki sabe an yang tu kajaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobha mi da ka basong namari phim kwa ba sa tangkat nu ars ngilai ngila da ngilap ba pisong pisa biang ngin sawan da ka bor ba hata ka pol da kami kanu ka jingja ka bosusi ngatharai ka jingkit klik am de yangi kan de ki bor sarkar kan de kitu ki beriu ki bale persya ke ka bangi ngilap thai ki tu ki polisi ka penpra mereka ka dawa ka dengla ni pat i kumbat op ai por kata kleng sarkar kala bomus na ba pika kumang ong pi i kumba ka ki bor sarkar ki don bentalang hangini ki kam ki ba le bean bat kabar galong ba ki bor sarkar ki jongi ki nongelam ki jongi ki sim sting palat ikinu ki kam ki bayat tengku bat ki beri ke banabar ngimtep kala bandai ka daw ba ki de ki bot bang jong no ngimtep kala bandai ka daw ba ka jingmi na ka jaka kapisa ka bami na ka jaka ka de babun let's say kala bandai ka ki bor sarkar ne ki bor ki badai pe to ka jaka ki don ka jingyo nong na ka jaka tengi kwa ban kren na ka basya ngim kwa ban ya kata ya ka kam ka ba sarkar ka le na kam le de ka kam jo ka choice la da kalap baki don ki jingle be anya nu jaka po uput usam jaka beriun yo trap nyin le ke bodon kam